Jingelekai Europa League kabahap haga Group E ka Manchester United Persia ya ka Sheriff. Haga nagi jingelekai ka Manchester United kala pendant kam daga formation ka basau ar Lightway kat ba ka Sheriff ka pendant kam daga formation ka basau San Iway. Haga nagi jingelekai ka Manchester United kala ilekai kamba ban ya ka Sheriff. Haka bakalala adu nyau peusan persen ke position kat baka Sheriff kayo tang ar peusan persen ke position. Haka negi jinglekai Cristiano Ronaldo lat ban mi madan nandu basdang hadu bekut jong kene ke jinglekai. Haka minit ke basau peusau leng baka corner u defender jong ke Manchester United u Jos Diago ulayo ban perki jar nengkong naga benta ke Manchester United. Bat haka kelamit kata haka minit ke ban riu peusan leng bau Marcos ke Manchester United kalayo ban Thep ya ka gol ka baar ka jongka bat ya ka bol apen bu da uluk show aga minit ka ba prap away Ronaldo yo ban Thep ya ka gol ka balai na ka banta ka Manchester United bat ka dai ka gol ka baar ka jongu aga ni ka jingele ka Europa League abakut ka ni ka jingele ka Manchester United kalala ban lim ya ka Sheriff da lai la kanot aga way pat ka jingele ka ba hapa ka Group A ka PSV kalala ban pelim ya ka Arsenal da ar la kanot haga ni jingile kai ka PSV kalayo ban penki jar nengko lengba Shawi Simons haga minit ka ba sau peulai Henry lengba ka jinge ram jong ka VAR referee claim ken goal na mar ba dei ka offside haga minit ka ba san peusan ukodi ulayo ban penki jar nengkong na ka benta ka PSV bat ya ka bol la penbu da Wirman. Aga minit ke ban riu peulai ka PSV ka layo ban Thep ya ka gol ka baar ka jongka lengba ka corner bat ya ka ni ka gol layo ban Thep da uluk de jong. Aga jingele kai ka bahap ka Group C ka Roma ka lala ban pelim ya ka HJK da ar la ka way. Aga ni ka jingele kai haga minit ka baar phukundai Brian layo ban penki jar nengkong na ka benta ka Roma. Henry lengba ka jinge rap jong ka VAR u referee klem ken ya ka gol namar ba ka dei ka foul. Bat day haga minit ka basau peway ka Roma kalayo bat kijar nengko lengba ka free kick bala kenjat da u Lorenzo bat ya ka gol layo ban Thep da u Abraham haga minit ka basan peusan ka HJK kalayo ban Thep ya ka gol tanya kai jong ka Roma lengba u hete match bat ya ka bol la penbu da u Lucas haga minit ka ban riu peu ar ka Roma kalayo Biang ban Thep ya ka gol ka ba ar ka jong ka lengba ka ungol bala kumbakla daw defense jong ka HJK bat ya ka bol la kenjat daw Stefan habakut ka ni jingle kai ka Roma kalala pat lim ya ka HJK da ar la kaway